Ka HYC repoi sepngi po jinglam samla RC thank you Presiden kani circle henin kasing lalai bani kendo ya UEE PWD nongpo division bandawa na u baude ban shimkhia bat pengor halor ki jingdon bun ki trok kit khia bat ki baju pendan kam lingba ka surok na umrit bat mi syapaham maulin arpumer la pelong ya kite ginong ilam ka HYC repoi sepngi bakin shimkhia ya kite gamat kadai hadin bakila UI badlap baka surok na umrit siapa maulin apumer kala sedang sniu wat ladai ke bedang sudap sna panalor kata kaba kisong khia kadai halor ke jingking lailat ke jingking ke belarem bat kabalasha tang banyai kikali ke bakit hapo kenai ton hagane ke jingi kendu ya UEE PWD ketika nongilam ke HYC kala kentu UU ban shimkia bat nalor kata kala kenturu ya DC riboy bat kumjuru ya SDO ke patar khma civil subdivision bakin shimkia halor ketiga mat kenang ba ketiga surok kan ne slam bat khamtam halor ke jingking halailat mentakasi nang leng jingi kum kasang nyo trap yot council jongka riboy sepni nilawan ban kendu ya u executive engineer jong katrat pirudi ha kabri bat ka jing kit palat put jong ki kali ki bayai ya kene ka surok kabawan na umling shari shamrit bat kata kalong katkum ketika jingking kebedan halailat kalong ba khandai ton ki kali kila ban kit ya ke jingkit ke jukit hari ka basusi pat kalong ba ki kali ki biaj nang thi ki bon na umrit ter hadu hang ne apo lat undu ter hadu umling kikit palat ya ka khandai ton namar ta ka daw kani ka surok odi ka single root ka badang sudap sna hapo gini snam ki badang sudap rei menta ladang ipe ya kani ka surok ki babon ki benta jong ka surok ki la paj ki la pedang lut namar belai ba ka jingkit palat put jong kini ki kali kibawan nang tina umrit ter hadu hang ne po umling namar tadaw leng ji kum kaseng ngira dap bu gajing tho house chief engineer jon katrat pirudi ba un shimkhia halor kadega benta ba leng jongu loong ba leng jongu un sa pentip ru shaw SDO jong civil subdivision patarkhma hagbedi bat kadeka jingyat lailan jong kini kali ke bukit palat put ya ka jingkit jungki habari bat unusrok namar tadaw leng ji kum kaseng ni somudong balada kini ki kali ki bayai ya kini surok ki bakit palat put ki bawan naki than mairang lane reno ki benta ki bakit palat put lada kan long tang ke jimuntoi jongno re jongno lada onda unu surok la pai kade ga jingdunong jong ki pai ba ki basong ki basa ha ka tham riboy sepni ga jongi namar ta daw kum kaseng ngila ipor ya executive engineer bat mentangin sai kenduru ya OSDO jong civil subdivision bargin sai kopiru ya deputy commissioner jong riboy district bar halor jonga ni ka shti ka bangila ai ski ka long ba ngila ai pore ki hapo shitio bakin shimkhia ban khang ye kini kali ke ba kit palat put palat na ka khandai ton telada kimla ban shimkhia ya halor ka ni ka benta naleng ji kum ka sangim ban se ban bu hi ya ki volunteers ki jungi ki khot ki jungi hangthi hapo lat umrit banum sha ikni kali ki ba kit palat na ka khandai ton hoi na leng jong ki khot jong ka sang jungi new tribe youth council jong riboy sepni kildon ke blek kendu ya u in charge jong ka patarkhma police station reuong ba kimla le e namar ba kamdon ke jingtho re ke ka bang kwa manong kalong ba lada lada pidon ne kamdon kata ka jingtho ka plat e khamdan ritang mat pet jong khat ila itu ki kali ki bakat no ki kit ka overload ke juki namar ta daw kum ka seng lada kade ka jing bu jungi ka jing thom ta sing kendu ya deputy commissioner kum ju ya SDO jong civil subdivision lada kamlong ka basiso hapo sto larang yim i baka kini kitnat kinle kamut banaleng jungi ngin sebuhi ya ki volunteers hangti hapo lat umrit banum sya daliru ki palat iga khandai ton namar belai ba kade ka jingdunong ya pai ba jong kadong riboy sepni jungi mental le kalong ke jingkerku ha ka bangi yo ya ketika surok kabaladang sudah hapo ini Islam hari mentang tangku ba ketok Islam kan surok kala jot laparan balai kade tang jingmuntoi jongnore jongne ki ba penkit palat put iki kali ke jogi